Sai ong baka jingkhang jong ka sekretariat ka pli arku sau kenta. Henry ha ka sini kong baki ki ketika giat ka khangit sekretariat bandrung iki ru umsya ban khot ikren ki kim tre. La syura pun ban iki sada politician. Kani kamdai kasin ke beningkong ke Kinoi Lam jok sorkar ki keren ni kita kintin. Ikan mah tu ke puar ke bau deputy CM hiu ong ingi ba ke jengkang jok sekretariat ka pli arp sau gentan. Rela dangi wan ban yat ban lektor sekretariat ban ya kendu ung isya khang no apo IGP hang tu habarik point. Lagi pulit ki khang no e galenti ke jongi. Ban ngila kelir ke jengkeli hakatu ke puar ba balai fi khang pat yang hang ni halenti. Kalau kum cu ru Kinoi Lam jong ka GTF ngiyo i ba ki kilet sekretariat ban pelong ke jengki ban ya keren lan ban ya kendu. Lagi msim la yo lan rela pengat penban iki la sia ki kendon an ban ra sepo sada. Ti ka jingkren jong Kinoi Lam ki jongi kinong sensyar ki bedon ka bor ka long hi umta isunang tang ban keren ban penbie ju pai ba le se ka dei tang ban penpau su pai ba ban pen i ba ka jengkhang jong sekretariat ka pli ar sau genta le ni ki kloi ban kendu rela da filet pat ban rong po sekretariat ki pulit ki la da ban khang tala lupa na po ya sekretariat finom yo ban rong tada pimdei ba fila yo ya kata ka appointment la ne fin yo ya kabor ne ki bor ki ba strong ti ngiso ban penrem jur ba kamdon jingmut da ka boburom ya i menteri sembut menteri rang ba e jongi ban ong da tin ba ka sekretariat ka plien re fim ai pat pimpen i pat ya ka kam ba ka pli sisya bat ka sorkar kalong kloi sisya ban ya keren ni kimat ki bakta yo bat ba ka bakta e re laksa lang ki berko kumbang oi fi ngirung yo i lomba kilat patai ko bor ki jing keren CM ru ong kaju deputy CM ong kaju baka nomdon kanu permanent structure hangta hapo lumpong deng re ngim yo